Kisan gut KMLA jong ka Kongres ki badan hakaliang persya hakini ki saus nam balalet mentara sngi ki alet banya kendu yo menteri rang ba ka jala konrat ki sangma da ka ba terwa banya trelang bat ai jing kersian ba pura yak sarkar miklia Democratic Alliance hakati ka jing ya kendu jong KMLA ka Kongres apo ka jing alam jong ka kong amperin menterwa ya trelang no bat ka sarkar ladan lang ru ba pestun tesong bat uba snyo bah lang dahar bat kumju ru KMLA ka Kongres makan thup yu ba Meryl Bonds ba Mahendro Rapsang ba Kim Farmer banyang bangi kisangot ki MLA ni lashim ya karai bangin senrop lang bat ke MDA government laban ong malay kajak ni kalong mangi sangot ngin pet ibay ya ibay ngin ya pet babaro ki jingdon kam ha ki constituencies ki boper ki jongi sangot kinyo bentalem ha ka kiu haka development ban petru ba kini gijinge gijongi mentala south nem kinum yai beteng enrengin yo jing bentoy lang nakabenta kinong song ban ko constituency jongi nilayo ruban ya grand pendant halor ka border dispute nilayo grand pendant chapang ki jingdon kam haki constituencies ki jongi enrengin dang yai kendu ban ke MDA government bat ngilakmen shibon bau rang bak menteri jong kaneka jela ka jongi ula accept ini kum ka CLP bat nginya trelang bat kesertaan nang ni syakmat ngingin kwa bangin batay ya ki jingja ki bansawan ngi ong ya ki bangin ngong dan kamsyu kum kisangot bangin dang artatin bahagi sausnem ki jinge ki jongi om dan balak ban batay ngila deprai ngin sapek nang ni syakman ngim dan tang bangin ya kren ya kata ka jinggete jom kini batnu ngim dei mangiru ban batay ya kata dada pidon gano ka jingkeli syapang kata ka jing ya sno jom ki bagiwek begi party pidon kam ban kren ya ki ngim dei mangi ban ai jubab ngi ong kum ni ngi don sangot ki kongres ki basa ha paseng kongres ha ka legislative assembly ngiyo i bangi sangot ngidon gijing ya shibon ndon ba keli ndon ba pertau ndon ba wanyarap tingila haprai mangi kum kinong yalam ken kumnong ginong bot jongno habakin nong kersya jungi gila da bot upai te kidon kirai ki bangi hapshim bat kane gade gawai na kita kirai ki bangi lashim